Ki patba jong kari bhoi kila ai ka jingkershan ka bapura ya ka henyo trap achek national movement ka ban sapenlong ya ka jingyakhi shangkalan mengor hajantar mantar New Delhi ban pensngo shaka sorkar pedeng ya ki mat jingdawa bakan thop ban pentri kamno ya ka inalain permit penrung ya ka tien khasi ha ka kharnet ka bapra bat ban penbet no ya uput usam bat ka jala asam uwi urang ba uloong ba ka jingdawa jong ka HNM ka de ka ba shong nongrim namar ka jimentai kalong omtang ya ka pateng ka ba menta Henry ya kapateng ka bansawan. Hakani ka sngi palay ka artarik na iwing arja arpaulay. Ka HNM riboy hapo ka jingalam u President uba Ajit Makri, baru Assistant Secretary uba Persyang Bahadur Phang. Kilalet banwa yaki bana, hakaleng saudong jong ka riboy. Bakan tup ha umyam, umsning, nongpo, bernihat, bat hakana para. Kani ka jinglet wa yaki bana kalong ban ajing kershan yaki spangut kidekot. Jong ka seng HNM seng kemi, kibalet ban penlong ya ka jingyakhi. Haka sngi thoding, kalai tarik nai wing arja ar paulai hajantar mantar kabadan hanongba Delhi. Bagi dan pun mereka punya ki mani kershani itu balik ca Delhi ban lek ban ya dawa baya ka tin kasih tin karo komprong na ka sernak ka ba pra nang ba itu ini kena makalawe jom kun si jom ya dia nabut bat ka jag beri di jom ni berapa we kan yo ya ka jing mentoy om tang menta ka kenti re ha ke we kenti te kumta wala lagi mla ban ya dan Delhi dan lang dak itu di belai lek cuma di dawai bu blain ai ki ga met ke bakot ke bakia bat ke jing kershan bat ke jing temu kalong ba sei so nam ta ke jing lek chongklan mongor nanti angke apa ne Delhi ban penseu ya ke sorkar pedeng bahkan pedeng yang di bawah di tung kasek kajing kitbok ke yang along kamende bahkan ya kitang mata sport lem de ka jing ki mereka de ke ba kajing temu ke ka kalong ba kanora ke jing bahak niat yang di mereka kasih hantam ke beripak Pemundun itu ini kamtam dari India ngilong tanggung hit matuntangi kitbok ke yang eka bau play undran kat pergi kamtam pensiun pemberi dengan sensyar kadar di badan apa ni Delhi pan itu ini kanang ba ngila pan penurung ya kani ka dia ki play tangga dia ki mentah si ani mentah ka kenti ani nani sakmat ngindang don hadu bagi nayo yo kai so babang bakiang nang kalau ini kalau ba kai bertanya dengan rempang sini bela Isae sa asaiden ta kublai shubun nam ta ka jingkershan ju phiya ka sang H&M kublai shubun kublai ndon ka bakti ngina galiang ka sang H&M Ripoy district hagane ka kanti ko pamanta rengkat bat baro ginong yalam jongki circle pergi unit ki baron hapo Ripoy niai ka jingkit bok kriang ya ki nong yalam bat ki spangut ki khot jong ka H&M ki balale sapo Delhi nagamenta ban yakhi bat chong kalan mongor nagamenta ka dawa jong ka jai benriu khamtame nagamenta di lai Delhi ki mat
kata gade haga bayde tin khasi bakan runglo haga khanet papra jong ka ritis insar jong kari India kabar galong hi ka ILP mat kabalai kade ka border issue mereka ba kham kungsan ya kalong yangi mentang la dum kam ya ka ILP baka implement no ha ka hagini gisna manwan deda kata kadau ginong yalam basta hapo kajing yalam jong ba lam khang karbani kumu presiden barang ba jong ka sen kemi jongi ula lumlang ya baro kinong yalam bat haka jiyalang sisi layarai lang ba kalabiang bat kaladi kapor ingi bang mino naga jala banle shapo delhi sha jantar mantar banyaki nagamta nga tawa jong ka jai binrew te kum ka seng hi ngi ai ka jingkit bok kriang na kalyang Riboy district sha kite ginong yalam ba kinman ra yu so ba ba nagamta ka dong ba ka than jongi bat kumjuru ni dwai yu blake lai kan bong don kat lem bat ki hagani ka si hagini kisi ba kilalik no nadu menin bat hadu ba kisi ba kinwan phai ru da kamet ka ko ka bakya klan kano ka jiman saw bat kinwan ra ya ka khubor bhana ka bunta ka jat bin ru hir ba baro ko we te hagani kisi kum ka dak jong ka jingkarshan na kalyang ka Riboy district ngila wa kaleng sawdong jong ka Riboy ya ki banar ki ba kum ka dak jong ka jingpau sa ka jat bin ru ba da ki spangut ki khot nangne kilalik chepo delhi menin ka si shtarik bat kin sawan phai hadin jong gajinya ki kata kalong haka lai kare te nga ka paru sha baro kinong song phimdei ban khen ba kane ga de ka issue jong ga jong ga H&M nri phide ban khen ba ga de ka issue jong ga jai ban rew haba kum ki khot nang ne gimi ngim ong bang ngimi na galyang ga H&M nri ngimi kum ki khun ka bri nyotrak nyuskum nang ne na po jela jongi ban le shari nong wei na ga banta ban yakhi ya ka doba dausan jong ga jai ban rew tu kum ta nga ka pat ya baro kinong song jong kaleng sawdong jong ka thai Riboy khamtame bat ru kumju ya ki basong keleng sodong jong gajala magle jongi to bu jing duayam na kunta ispangut ki khot bat khamtame na kunta nong yalam jongi ba lamphang kharbani ba general secretary ba kelang ba kindon kata ka jing shampang kumno banya tai ba ya sani hangte hapo delhi hakmat ka sarkar kami ba ka sarkar kami kan implement no ya kata ka jingdon kam jongi te kumangalapan paumene ka dehi ka jing yalam bastat jong presiden jongi namar ba ha unehi ubnai ka session jong ka Raja Sabha ka Lok Sabha kan salong shen tikumta ka dehi ka jingplan jong nong yalam ba laira ano ya ki spangut ki khot shatei banyaki nagam ta ka dawa jong ka chat benrew te ka ega pelong ini menta ka si bandon hapo ka thain ba ka dong Riboy hi kalong ba baro ki nong yalam ki lalik no jong nong yalam bostat ru bushimphang ulai ya ki banta ba pher de na ka ta ka daw ngi khamla poi support hi na mar ba wong ba ki kam hapo ka jela lada legnut baro kinong yalam mano ban pek no hangne dina kata daw ni kum kinong yalam ba u balam phang kharbani presiden jongi ulajit ban syong ban banap hagane ka jaka ngila ya ap ban ngila le kum gadap jong ka jingkershan tengin pen kuru daga jingwai hagane ka por kum gadap jong ka jingkershan ya kinong yalam jongi bakin wan phai suk wan phai sai rengkat bat ka khubor ba tongin dam yala de haga jingwai goblei nong bu nong thau hagane ka por ngiangu aidam ya mena gamta ki baro ki ba me mela ai hani khamtam ya gane ka si ka pakapang nadu menin ka si ba kinong yalam bat rengkat bat ki khot palat dagi spangun balale chapo jantar mantar New Delhi banyaki nagamta ka dawa bat jong ga jan ben riu jungi to don ngal lembat me bat ki haba ki lek bat kumjuru haba kinon phai da ka met ka bakoi ka bakya kinon phai ru da ka khubor ka bha nagamta ka jan ben riu jungi hi baro ko we ikan scam bo blay nong bu nong thau ma me hi men pek men tip men khmi men net ban pasiaw ik tong score jong ginong yalam sarkar kami bakin implement no ya kai ka bakajat ben riu jongi kala don kami ha kane khema tongin bu ya kane ka jingwai hakpat nong thau jongi bat ninya dwai kulum lang salan sar na gam ta jong ki baro kok pa jongi uba habneng long ro khoi ka tang jong me kanwan ka hima jong me long ka mon jong me ha de ba habneng dai ni mentra ka jing bam jongi ka ba hala ka si batma bingi kan kang jongi kumbang rim ma bi ka bless you ni but what ya lami shkaji pishoy henry pulai ni na ka basni amen kublai shibul kublai shi hajan